die Kubor na Shillong jong unong san Hima. Hello, may pa jong pikim don chu hieng. Dalam pengwan, inham petip lo sikit pulil. Pihak lej mapi Shillong. Namar borok jing don jingim Pyni amapi. Niru, nyuan kelas tu mai. Ka Phlim Jingim ka badai ka Phlim kasi ka ba kipaj ba kila angnot ban yo ino menta kani jingkwa jung kipaj ba kala urlong namar ansa Pyni ya kani ka Phlim man kasngi Naduh kalai Tarik Nohprah arhajar arpuai Bijou cinema ka badon ha khandai lat Shillong kapor ban Pyni ya kani ka Phlim kalong hadu sansin kata Naduh kapor khatwei baje man step shi baje no phai sngi lai baje janmet san baje janmet bat nyo baje janmet ka jingrai ban Pyni no ya kani ka Phlim Jingim kadai hadin ba ka sarkar jela kalasha ikipaj ba bancong hadu nyo % na ka chispa Bijou cinema Shillong kinong isim banta ha ka Phlim Jingim ki balong ki tengshop ki ba pau ki long upira do tdong Joseph Pengrum Arman Disiar Yarab Biam bat u golden suchiang ki puron ki long kawanri Pengrum bat kanaki wanda warjri bala direct da usamla kiki garat badai uwei unong ringdur bapau bha hapo gajela bala penmi da kachwa simli Phlim production ya ka khana la tho da uba Edward Pakma bat lahi kaisat da uba one bed sangpliang kumban chupan kan mau ka Phlim Jingim kalayo sernot na Central Board of Film Certificate na Guwahati kadai hau benai nailur arhajar khat khandai hanrei kani ka Phlim kamyo latrio ban Pyni ha cinema Naduh bawan ka khlam covid khat khandai house nem arhajar arpo bat beteng mentau nem arhajar arpuai hanrei haba kani ka khlam kala duna ka sarkar kala sha 90% mensyong kipaj ba Bijou cinema larai ban Pyni no ya kani ka Phlim Naduh ka lai Tarik Nohprah arhajar arpuai Jingim ha birthday don jing khu slide haba ka spa New York der high wat le ran wat nom pet cha chai let no baro